Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an kublai pi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni kale niam be din tham la pun kot hapung Aitnar ha ka bara ki phawha jan hur ki rungit niam tre nari khasi bajan tiarin kat ba ki nongwan sakhi na ki wei ki jilla but wat na bari ru ki le poi ban sakhi ye kane ka tama satun rai ka bakrau ha ka step ka jingle niam glas dang da ka kenting knong ha yingsa ulingdo bot sakabam tingkong bad hadin la pendep ye ka Chok tendai kabakat kum ka jingen ka deban be ikiksut ki krei ka pang ka shitom bat ki bors niu na ying nasem bat na ka imlang salang. Ya gini ki benta jong ka le niam na penya da ki shakri niam ba kenthop ye udoloi ki sangot uchutia upator ulangdo kalangdo bat ki we ki shakri niam jong ka rai. Ha ka no phai sngi la pendep ye ka benta ka ba kong santam jong ka be dingklam hapung Aitnar hang ta ki shakri niam hapo ka jingyalam upator. Kila pelong ika ngu kadem hagas im Aitnar bat hadina wanra ika knong blai haga baki kun kenyam tre kila hiar ban syat haga pung kentang kasen rat shilong seng khasi kmi sen telilang niam tre lat halabo sen rat umulong bat kidor barshnong bakentup ya ka lum yong kjam lum kerwiang shangyar panaliar dulong pepali lum perdi long pia Bad yang musyang kila wanra ikirot jong ringkan bar ka khubor sya upat ba. Mentau snam na wanra hadu khatlai teli kirot syapung Aitnar hadin bala pen ipat ba lut ya baro kirot la pen hiar ya ka knong blai. Hadin ka jing syat pat ba ka jing pen i ya kirot ka le niam kalakun da ka dat lawakor kabalong ka jing yele kai tenrai hapdeng ka kenhun ulang do na penthor wa bad ka kenhun usangon paswet na penthor nen. Kabalong ru kadak jong ka jing penkut ye ka le niam be ding klam jong uni usnap. Residents carry on their shoulder the sacred work, the dinchang of the Pependo to the Aitnar pool. At this very moment, they all assembled together and started offering the innovations to Uttaraikirot and then start whipping the water at the Aitnar pool. Now, they are advancing towards the middle of the Aitnar pool to break apart the big clump. From the member of Senate has been handed to our honorable